Director ke DHSMI Dr. Amanwar ne ka Sautrik Nailar Ahaja Arpo ulo ang bakhnang ban omja shu kum katu ka jingja Ganesh Das Hospital halori longkmi ba armet katana ka koi ka khia kala shim khia ba ban pej banang ne shakmat barok ki hospital ki debendan ga jede ka bajan khamtam haba omdan jingthia isolation ward ki deben ya pente paramaki khnang ban la ban ai jing sumari ki nongpang ha kapor ka babiang but haba ngia refer ki case ngidei bania coordinate bahabat ki hospital bagi bangi refer kenang ba kanum dan gano dili kanum dan gano kecing pendik lane kecing Islam ya ki nongpang ki dari village ki hospital but haba kile tu nging so thu ba hangno badan kajaka hang tangin refer ndai bangin chu refer hum tu kam datte pahaya ka status jongki vacant beds hat ki hospital